ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka MLA Jongkaseng Congress ka Dr. Mazel Amperin Lingdo Kalaong bala da ka Sarkar Jilla ka don ye ki dulir ki babiang ban pensisha ye ka jinglong trai halor ka jaka ka badon has hemyo maulong kamdei shu bandang penslem ban penmi ye ki breu ki basa ha ka ne ka jaka hanrei kala de ban penmi marmar kumba menteri rangba ka Jilla dangshen ula penbana ban penkenria ano ye ki breu ki basong basa ha hemyo maulong hapo shitayo Haka jingya keren bak ka Batisi TV ka Dr. Mazel Amperin Lingdo kala ongru baka sarkar kadai ban penpa paj ba shwa ya ka kaipot bala IT daga high level committee khnang bagi paj ba kindubla ban ai jingmut bat ban penpau yala ki jong ki jingsngo Shushu kala ongru bakan long ka babakala ya ka seng congress ban shu ai jingmut ya ka sarkar khlem da yo i shwa ya ka kaipot tokit jong ka high level committee namar ba yo kan pensngo tho bakala penban ya ki paj ba ka Dr. Amperin Lingdo kala ongru baka kongres kalong ka bakloy ban ai jingkershan ya ka sarkar lada ka le ya ka no ka kam ka babaha ka baningkong ka ba wan siya ka jingmut ka jing perkhat jong na kalong ba ka sarkar jong ka por menta ki keno bet baki sarkar menshwa kim pat le e kalong ka ba si ka ba bakla bat ka jing shisha ka long ba na kapor sha kapor habang yui bakhnrei ki jing sneu hakitu kitan ha khato ka ngiju khnrahi ya kitu ki nong song snong ha khato ka ban ha ka jing shisha ka sarkar ka baladem ngilale ru ya kata ka jing lum jong ki kerteng kata ka remuneration ka ba ni wat ki ki breu ki basong hang tu kumno ki yo ban shong hang tu balai ki shong hang tu namar katu ka jaka kumbangi tip lang baro hi kadi ka jaka ka ba ki shong ki nong trei jong ka municipal board na do ki board man shwa hakaba ki ni ki service latrines lani ki pankhana automatic ki bangi yo menta ki wan kawan ketu ke teknologi ke thamai ha kapor man shwa ki kini ki balum ki balang ki bakhat bat ki balai the ye ki tuki jabo sha ki jaka ki bopher ki bala mang lupa ban ti ye ki thleu ban tep ye ki tuki jabo ki jungi te ha kapor ka bangilum khai phot mangi ha ka sarkar ka bala dem ngilam ba kitu kijat benriau ki sedang ban kam ya katu kacaka bat ki sei ye ki kot ki sla ki bopher ha kata ka jeng ya kren jongi bat ki nakawai ka por sha kawai ka por te haba kane ka high power level committee kala dep shong bat pen bania bin ya kane ka kam kajengkeli ka ban mi menta kan long pinhap ban penmi madan bat ban pelat pat ba ya kita ki jinglap ki jongphi kum ka HLC bat ka baningkong ka bangidei banle ka long bangidei bangin wat jing tip tikna bat pet ya kata ka jing kam ka jongki ba si benta jong ketu ke koloni kila de bio ya ki kot kisla no tos im hakipor ki paladem kini ki jingki ki ba menshwa ki la pelong ya kini ki nong sok snong hak tu jaka bakin lecha ki yeng khashari ki ba pher ban pan ya ka stay order ban pan ya ka jing ya keren ha ka yeng thol ha ka ha kita ki coach ki bapher ti ngam tip lada kata ka HLC kala lamp ne em ye kita ru ki jing shisha kumbang yo ihi ka wei ka bapau pat ba along ba menteri rang ba jong ka jela ka jungi ulapan pau ba undang ya yo ya kata ka kot kasla na ka hima belin ne ngam tip ka hima ayu
ngi shuyo iliap haka kot kubor bat ngi ngimla ban pensong nong rim ya ka jing sngo ko jongi la ne ka stand ko jongi haka ne ka issue tang na kilan pathai kubor ngi don ka Meghalaya Gazette haka ba ki high level committees ki bapher ai ki jing ke teng ki bapher ki ju pelat pat ba ya kata ka kai khot nang ba mangingin sngo tho ban ngin wan ya kalenti ka basken ka baningkong ka sarkar ka dei ban kam lemba ki kot doler ki bapher ya kate ka jaka ka ba ngilale ha ka por jongi ya kata ka jinglum jong ki kerteng jong ki briu ki bosom hak tu jaka ban klemla ban pendet ya kata ka kam namar ka don ka jing penwit na ka por sya ka por na ka liang ka jongki tila de kani ka sarkar ka sngaw ba kalabyang ban wengno mador ya kita ki bawan syong bi an ha ka tu jaka kam dei bandon ka jing artati lada yaw nong to piang ngatip to mame ya kani kamar ba pila ai lupa yu ka warning ba pila tip ba ula to unphed tika ka bapen sange ya kani ka sarkar bakan let mador bakan pentri kamno ya kata ka evacuation ne kata ka eviction ne kata ka relocation ka bakiom te ka sarkar ka dei ban pensyairu kumno kamot banle ya kani ka kam habang ipet ang kilat pathai kubor nga so ki ong relocation te kan mi biang kajingkali hangno pin relocate iki mano kita banyo ya kata ka relocation namar lada utrai jaka ulap baladan bawan song be an uno bre haka jaka ka puta ka jong ka baningkong ka bakin le kan long bakin penhi iki na kata ka jaka da ka ba ka sarkar ka supen bena bakan sale ya kata ka relocation kamut bale si kidang don ki kendon ki bedang duna ti ya ka seng kongres bakan keren halor kani ka kam klem da yo ya kata ka kaipot balalum da kani ka hai pa committee hakarukom ka babit ka babyang kan long ka babakla sibor ngim dei ban bakla hangni ban pen sngo thu bakla yo pat ba ngi lele ngi long ki bakloy ban kershan yo ka sarkar yo ka no ka kam ka bakbaha ka bakale tin rei pila jukhot mo yangi pila ju yawer mo yangi sya kata ka jing ye lumlang jong ki political parties baro ban ye kren ka kam namar ban syukren na bar klem tip ye ki jing shisha kan nong bi yangi kum kita kinong yalam ki bala biang ka experience ki bala sajit na kapor sa kapor di ki patba jongi sya ka yeng darbar fawan sya ka bentapan jong kata kajakasa quarters jong ka Shillong Municipal Board halong kra lada ka Shillong Municipal Board kadai katrai yeng katrai jaka jong ka the ka jaka nakapor sa kapor ngila pha sa ki city ki bapher wat por bangidon mangi ha ka sarkar ru ngila bo igita ki dak jengkali babalay don kata ka jingyo na liang jong kinong song snong ba ha ka the ka koloni la le kat bamon la tei kat bamon la penhe kat bamon la penyar kat bamon la encroach kat bamon Henry lada ki try jaka Kim shim ya kata ka benta bakin le ya ka kamram la jom kan long pit bangin ya kren ya kan ka kam bat ngi ju ong barabor batang kita ki batrei ha ka sorka ki don ka hok ban syong ha ka jaka balamang ya ki ka municipal board na kapor sa kapor kalum ya ka kaipon bat le si kita ki jinglum jong gisnem ki baladem kinyarap ya kane ka HLC jong kane ka sarkar menta bakan shim ya karai sakman pidi ban shim ya kata karai pimla ban ong bakadang don ka model code of conduct ngila depsong ngila lum ka kaipot jong ngi balum mala ka long tangkum ni
Ringim lak bani bakadang don ke model code of conduct. Apabila biang ni kikot kislah. Kidi banyak cakmat. Lom kum ta phim dai ken ban pan menapat ba. Nomor kalong kum ka jing tenju yu pat ba. Papet ngilale sibon kikam. Hapdeng ke election siteng samoy haki arjaka hais Khasi Hills. Tingingim don kanu ban wo, ngingim don kanu ban persya. Ndre ya kanu ka bakile, kidi ban le kat kum ki kendon ka an. Namar baro ki basyong ki basaah kanu ka jela ne ka jaka. Ki don ya laki jong ki hok. Bat kan don bet kata ka jing pen kluma. Bat ka jing let biang sya ki kot ki bapher ki ban pen sange deng bayang ya kani kakam. Ngi ngimla ban kersyan ya kanu ka jing tmu jong ki nong yalam ladang ngim syai bat ladang ngim biang ki kot kisla. Namar ladang ngi shu yalet lemmer ban ong ngi kersyan de ngi persya kalong bet. Namar ngi bat yu ya ki kot kisla. Say madan kita ki kot kisla. Ngin saya keren ya kata kacing sungo ko jong ki. Kot yang ngi sya kajaka. Jing ya keren. Tina keleng jangka sang kongres kadan na em kajing ai le se ki kwa ban ai jumut ya ka sakar habai dai ban kene ka benta tingila ai jing mut kata kebening kong pidei ban sim no ya ka benta long try ya ka jaka ya keren maha bat ki hima ki badon marjan pet ya kita ki kot kisla ki bakilara kini ki brio sha ki kot ki bapher pet don nong rim ne em pen bet chwa ya kata takala bet kata Pim don kam bandaya announce ne thu pat ba phin sale kumta le no ay ba di bale num dan manu ba punwit lada ki yat kat kum ka ai pa le se ka ne ka dei tang ka ching tum thame namar baro ki issues ki ba ngi yo I hakini ki lies nem chi tengi baladet kisa aler tingim kwa ban keren palan pat ba ulong bostan ai ba ken rai himaki tang ba lada phila biang ki kot kisla traino ya ka kam cha penduna ka jing ya ko le no ya ka badi le pleno ya tu surong abak penwit ya ka traffic ka sor sela selong bro ko wen no itu balai phi ai no entry sas tu kitu ki boss ki badi le syaka tu ko jaka ka badi ka syndicate joki bakin kelai ki boss joki bakin rap yang ki passengers nak ko ke jaka syaka jaka hasor lada ko lot pejo la sai pin pli biang ru pim la tu jaka ngingim ju ya keren bot bang ya ka isu ko chat ban rio lada don ba pen thame ban ong ba dei mangi ki ba keren bot bang le si ki don ka jong ka interest ke kon did you bo job akala selection piu hi krem job ka kongres ka tu jaka ke balai bania ya kata kakam politics pin su ya kata san pertai lot kat badan telong semua le ada kakam se penduna ka kti